Ini kot ya kan aspas ban ai jing ikai aga bai dei bat ka program thung ding ya ka shno jini kadau ka long khang bat ik I baro kin sei so dia na bot ngidon kam shoi ya ka jing tep nomor teng la dang ithul ka thung kum to klem yo ka jing ikai ka bat paka le sei kinom kile giding ka bami thong bat kinom long ta ka dau long nung kong hi ni kwa ba kadat kenas pas kan ai jing ikai aga bai dei ba ka jing thung din ta ka batagi long shon jongi namar yo I habangi pet haki por bamanta om don shu wat tangki sim kido ngi ken mau ban yo I haki por man chwa ngile cha klau ngi yo I buon cha kimrat ban ngi yo bam do skeiru kiso klau bon cha ban manta pat ngim yo I shu kumba yo I man chwa I bakal I ong dakaba tentu kumne hooj ngaman chur ki dieng se kim pen bha ya ka khandau ki pen terkhong ya ka khandau bat ki jing thung ru kim mi lada thung hatrai dieng se I pen ta ka dau om dai ban thung da ki dieng se ha ka jaka jong ka shinong ya le kat bala ban thung da ki dieng met ha jaka jong ka shinong jaka klau jong ka shinong phi dai ban thung man la ubriu uwei udieng ban man la usnam la ne uwei ubriu dai ban thung ar ni lai teliru khnang ban dayap uwei kiwei kidang im ngakwa ban yo I ha usnam ar pho hajar ar punriu andang ngalawan biang sia ka sinong jong phi ngakwa ban yo I ban yo khat ya uchur klau naka klau sinong ba phi thung manta shu I kren ru halor ka jingnon kam ban thung ya kiding ding yong namar ulong udieng u ba pen sbo ya ki khendau bat ulong ru u ba he kloi tang hapok hanyos nam lala ban pen he balala ru ban pendon kam ya u iba nong kenri ikren bat ai chi kai helor ka jingnon kam ban sandur hakaru kom perkhat perdan hasnong ngathau ka jing sandur ya ka perkhat perdan ka pen kiwi ka snong ka thau bat ya kalawai jong ki khun ki ti dei ban hi kai ya ki khna klung ru ki badang he man kasngi ha ka jing ai jing hi kai jong I ban khiaru dai ban sumar bhai ki khlung khamtam ye ki khlung ki bahapo khanrius nem karta ka kami ka dai ban ai bun ka babiang ye ki khlung bat ai jing bam ha ka por babiang ngaman chur shisha bakum kilong pa jong ki khun ngim chu poi kan ma wan perkhat bhai ya ki khun dai bangi ye ki khun ngi ai uno jing bam ngim poi perkhat pat uno ubabha bat uno basniu shisha kalong ko badon kaman perkhat ka kot ka khia jong ki khun nang ne shakmat banta ba ar jong ka ching rakhia burom ya ka mai mariang ka ba kong san kalong ba ki khana school ki penlong ya ka ching rakhia burom ya ka mai mariang da ka ba penlong ya ka ching ya kobro paramaki bat ki penlong ru ya ka ching le kai tamasa halor ka ching pom pathari ki diang ki sit bat ka ching thang klumar ya klau kop tam ka khubor ba kong san kabalong haki thamasa kalong baki khana school jong ka snang mawiang kapalong ya ka kinong song snong ban bakin perkhat chngai sephang ka ching kodor bakong san jong ka mariang bangi song isa hoi kibriu jong perthai ki rakhi buram ya kasngi wol ade hanrei phause habangi perkhat chani bhapat ka mariang ka yam pangnot nakadaw jong ka ching penchulor pat pentroin de kibriu hi kalong makihi kiba pencot ya kamariang kata masa balapan I daki kena school kahikai ru ya kibriu bakin pangnut ya kachingle bom senyau jongki ya kamai mariang baru bakin phaidin biang sajisin banda basumar bat kiarno na kachingle pathar ya ka lada perkhat chanai kata masa balale daki kena school kapalong kibriu bakin perkhat ya kalawai jong kapateng ka khubor bangi yo lang bana ka chingle burom ya ka mai ram au balar khia da ki khna school lembat ki nong chong sinong kan thu bat ki nong trai kan as fast ka theu ba ka ching rakhi burom ya ka ching thung ching tep ki badon ha ka mai mariang da ka ba lum lang ka to ka ne ki cha ching thung lembat ka ching batai ba kumno ki briu ki pendon kam ya ki habun ki liang ban long ru ki bakordor hadu kata ha ka ching imu briu na ta da hi kwa ba min thung ni ki ding ban ya la ni ban ring sim kale
Nioi ba patengan da adu binum iwa ka jingno mariang la jabo. Bilang ba jingira ai kena ai jing kai kena ma mission mereka environment agi social science ni batas kan belum mentunding belum menida kemarin nioi terus pang jing jabo jong mariang berpunta date. Mingwa bakasnong jung inang ne syakma. Kanong kasnong ka jangam kasnong ka bala banyui bagi ding kisi kiklau kitam kilom kiwa kindam kinjana habaro sau ki ayo nang bangin lai na gijing na gijing kudu ko na gijing jabo min lai na gijing pang ibo berjaya ni la gubernur kini sedang nai Jun nama apa nai Jun di nai ba la bantu gijing kisi ba kini nama telah dikebuat Jun nama lagi tu lagi baik lagi ni kita ki pamenta kideng kisi kimla ban nama ba ka kendel kadang terkong te hadir hau nai Jun instan bania